Paralok, ha kaba nyngkong shu ban ai nguh ïa U Blei, ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te kumba baroh phi tip phi i, ba ha kine ki sngi ba la dep, lehse tang na ka daw jong ka jingkynduh dier por ka jong ngi, kaba pynlong noh pat ïa iwei i khyllung ba in khlad noh na kane ka sla pyrthei. Hooid, ka dei ka mon ka jong U Blei, hynrei teng teng ngi sngew ruh ban kynnoh ïa lade namar ba kum ki briew kiba la heh la san ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Te ha kane ka kynti ba khyllipmat kaba mynta ruh ngi la ïakynduh sha kawei ka longïing longsem hapoh Nongstoiñ kaba la mad shisha ïa ka jingsohsat, ki sah ruh ha them ïew. Tang ka bam ka dih ym don bad uwei u khun u don hapdeng bad ha tmier ha jong ka jingïap ha kaba u don ka jingpang hat bad mynta la shi snem ki doktor, ki la phah ban leit sumar, hynrei ki bapli tang ka bam kim don na ei kin ïoh ïa kata ka pisa. Te na ka liang ka kmie ka da ïam pait dohnud haduh katta katta namar ka tieng ïoh lehse kan duh noh ïa la u jong u khun uba ïeit namar dei tang ki khun kiba pynkmen ïa ka jingim ka jong i. Peit hi ma phi paidbah, sakhi ma phi, ngim dei ba thok, baroh ki briew ha katei ka jaka ki tip lut ïa ka jingïajar ka jong i, leit ban peit la ki jong ki khmat. Bad ngi da kyrpad ïa ki paralok ki parajor kiba sah hapoh Nongstoiñ hangne sha ki thaiñ Nongstoiñ hi baroh kawei ban leit ban ai mynsiem lem ïa kane ka ïing ka sem. Khublei shibun.